Haga jingla kai final jong ka Women Premier League hapring ka Mumbai Indians Persia ke Delhi Capital. Aba pai shagana ka jingla kai final kitayele kai jong ka Mumbai Indians kila khor ka nam job adin magilala ban pelim ki kitayele kai jong ka Delhi Capital da prarons. Baling bagana ka jing job ka Mumbai Indians kala yo ban ra ka nam ladu jong ka Women Premier League haga sin ka baar. Haga jingla kai Serie A pring ka AC Milan Persia ka Como haga ne ka jingla kai ka AC Milan kala khor ka nam job adin magalala ban pelim ka Como da arla ka way. Haga jingla kai Bundesliga pring ka Union Berlin Persia ka Bayern Munich haga ne ka jingla kai baro artli ki kenhun ki khai da Marshigul hadu bukot ka jingla kai ya ka Shigul jong ka Bayern Munich leo ban tap lengbau sane haga minit ka ban nyau pheusan bari ka Shigul jong ka Union Berlin leo ban tap haga minit ka ba pra pheulai. Haga jingla kai Premier League ha pring ka Everton Persia ka West Ham aba pai shagana ka jingla kai baro artli ki kenhun ki khai da Marshigul bari ka gol pane khai ka Everton ka leo ban tap hashwa ban kut ka jingla kai kata haga minit ka ba khandai pheu plus way. Haga jingla kai ha pring ka Nottingham Forest Persia ka Ipswich Town haga ne ka jingla kai ka Nottingham Forest kala khor ka nam job adin bagalala ban pelim ka Ipswich Town da saula ar bar haga ne ka jingla kai Welenga leo ban tap ar gol naga benta ka Nottingham Forest. Haga way par ka jingla kai Premier League pring ka Manchester City Persia ka Brighton haga ne ka jingla kai baro artli ki kenhun ki khai da mar ar gol hadu bukot ka jingla kai baleng bag ne ka nam ya khai ka Manchester City kala ban Hiar shadow ka Kyrdan ka ban riu lada ka Newcastle ka job haga jingla kai ka babun. Haga jingla kai La Liga pring ka Villarreal Persia ka Real Madrid aba pai shagana ka jingla kai ka Real Madrid kala khor ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Villarreal ta ar la ka way. Baria gini ki ar gol jong ka Real Madrid leo ban tap lengbau Kylian Mbappe haga minit ka bakhat nyau bar haga minit ka ba ar thaulai baleng ba ka jing job ka Real Madrid kala kiu sha Kyrdan ka baningkong haga mit ye khain point.